sa chi sen pat ngapan pau ka jing khublai ni kamta champi her kar ulam ki dikhat ki delegates ki prab ngai bi baro ki bawan shikne ka jing sang ha ka ne ka jing sang ka ban punkut punwai no ya ka jing sang presbytery na kamta jong ne ka snem ka jing khublai na kamta jong ilang hi baro agar teng utrai bat unong panim jangi u Jesu Kris sa chi sen pat ngapan pau ka jing khublai ya ka balang ya ka bala shania aru hanga ha ka ne ka met nagamanta ban kuran ya kene ke subjek balang ka baong ka balang hari klau ya ke bala pensyong nong rim ya ne ke subjek na kene ke kitab ka bakhado ang ne ke ding jong blai ke kitab ke jing pen pau ya ke bala sat na kene ke nong ka bakhat ar bat na kene ke khat ka bakhat sau ya ka bangel ya sngau la pule na ka basdang lengba jong kani kabenta ini pai sikre ke kitab jong ke jing pen pau ha kani kala nong ka khat ar lengba jong kani ka benta ya ka bala bo na ka benta jong kani ka subject ha kani ka met kintin ki bong tel ai ha ka breu artli ki thabnyang jong ka pukni ka khrau ba kan de yo her no achaka ka klau Syakataka jaka jongka haga ba on psayaka shia bakia barkasitangya nakmat uta ubsen bar uta ubsen ulte buk naga sintur jong u yago kunggawa na sedin kata kabreu kenang ba on yo penrong no yaka da kata kawa hanrai kata ka khendeu karyarap ya kata kabreu te kata ka khendeu kalang angel ka sintur bar kalang ngot khat ya kata kawa ya kaba uta uyak jekor ulet he buk na kasintur jong te uta uyak jekor ulet snow bitar lep ya kata kabreu bat ula lek no banile thma bat kita ki basa anu sumbai jongka bat kita ki basumar ki hukum blai bat ki babat ya kata ka jingpla u Jesus Christ te uliyang halau usiam kaduriau kabalang hari klau ya ka wala pan syong nong rim ni ka subjek ko mga sedang na ka ni ka kitab ka khadu ka kitab jong ka jing pen pau nanti palo kano ki para ngai bi ka balang ru ngan la ek man kren ni ka subjek kham tam ha ka ba ya ka nong rim jong ni ka subjek ru la pan syong nong rim ya ka na ka kitab ka khadu ni ka tin jong blai ka kitab ka khrau kabala tho bat kabala pen pau ya ki ki jinyo i le ni ki jinyo i pau ki jong u Yohanes u Syakri u jong play ko mangalong ko sedang kani ke kitab jong ke jing pen pau kalong ke kitab ke bakhado ha kani ke Bible bat long ba ya kani ke kitab ke jing pen pau la tho la kumno haki snem khandai peu sau rani khandai peu san hadin u Jesus Christ bat ya kani ke kitab la tho da u Isaya ada u Yohanes menba udang dan ha ka jing sya penerang par sikadol nang Patmos bat u khat kerteng ya kani ke kitab ke jing pen pau namar ba ki baro ki ba la tho ha kani ke kitab kilong kita ke jing tho ki ba u blai u pen pau kilong ke jing tho ki ba ma u la yo i pau bat ki ba khambon ne kini ke jing tho ke badan ke kitab ko bakhado ki bala bu record haka kidai kijing yo ipau sudah kiba ublei uyo ipau omba usyo ipau ngai di andai kidai kiba ublei ulapan ipau lengba jong uyaris batla omba ka por ka ba umni uyaris utha ya kene ke kita
nak mentaban bu record ya kita kijing yo ipau leni kita kijing ben pau ke bau bleu ben pau kebalang hakata ka spasnem kemat dia kijing syak pensitom kebakrau hakapor kijing sencar jong kipatsya jong himarom kamtam hakapor jong kijing sencar kabusur khai hakapor kijing sencar kaburunar kijing sencar kaburan bor jong patsya nero hakasnem kabahan ribu pra hadin uji sukres Reto ya kali ke kita hakaporu hakaba ki balang baro kibran hakipang jong ke Asia Minor long ki balang baro ki sya pensitam sya peniap serkai hoj omtang hakat kapor jong to patsyan nero hanrei hakaporu ke disensyar kajong weipat upatsa jong ke himarom hadin jong unero bat uta udai udio klesen hagisnem aspa kendai posau ter hado kesnem lais paksan hadin ukres balaong hapersa kejisa pensitom hagapor kajong unero kam krau kam sirkai su kajing syak pensitam ben kajing syak ben jong ke balang bat bangai dei hagapor kajong uni upatsa declaration hagis nam aspak prabusau kumungalong haduk snem lais pasan hagapor kajong uni upatsa ke balang ki Kristan kimat ya kajing syak pensitom ke bakrau hakaba ya ki yeng mani latang ya ki kot bakhoj la penduk balatang no badlaong ba ya ki Kristan ya ki bangai ki kot jong ke balang lawan ra ya ki hakmat jong upai ba uban saki ya kajing banben ya kajing leben ya kajing pensitom ben bad ya kajing penyak banyuru ya ki Kristan balong hakapor kajong uni upatsa yakin ki Kristan lawan lamiki sakitaki arena sakitaki amphitheater hakaba sawang paiba obobon uyayang banpai ban saki ya kata kajing le serkai nagamada jongki bangai lengba jong kita kejing syak lengba jong kita kejing pensitom ben yaki bal pensitom ben yaki badla omru hagapor kajong uri upatsa lesdi yaki Kristan hakita ki karai kibla pendap deko umpniang kabala tanamba sdi im yaki Kristan berhaga juga poru leito bahaga por kajong uni upatsa haki ki barok ki bau lele nagamada jong kajing pensitom ben bar kajing penyam yaki Kristan umle hari hanrei ule ben haba pau bar haba yo bar haba saki daki babon kinong wan pekai yaki di kijing le runar kacamu uway unong tho history wong hagapor kajing sencar kajong une upatsa 7 million ngot ki Kristan kisah pensitom ben 7 million ngot kisah pensitom ben bat bon de priang joki kiramat ya kajing yam tang namar kadau jong ka jingat ke jongki ha uturai bat ha nong penim jongi uji sukres baka susu ke bakam skopla hapersa jong ini ki baka ki balang hapo Asia Minor hakita ki Islam kimat kelong kat nang sya leben kat nang sya pensitom ben kat nang sya penyam kat taru ka balang bat kebengai
kira nang roy bat kira nang man kahai hakata ka jingai bat hakata ka jing ai ka jong uturai bat unong panim jongi u Jesus Christ kita kelong kendian kima kuak manilam jemut haka jingai dai bat ka kita jong kijing pau habang ye pai sekali ke kitab kani ke kitab jimpen pau kalau ke kitab ke bab pelatam namar haka dap dakidak bat kijing itu kiba serkai ya kiba hadok mentang om don u wairu ur riustad hagane ke pertai u bala banya tho lene ban batai sai yaki baro kijimut kibadon hagane ke kita sibon kiri krau sibon kiri ustad kita ki bible scholar hadok gini kisi kia le kan ngam jeliu ban singau tho yaki kibadon hagane ke kita hanrai ban om don kibala ya kaban syampang yaga labure yaki kijing mayam ki bakrau ki badan hakade ke kitab naka jingtep lemne ke jing syampang jong ki breu hadu ke giski baki por ki bamanta habangi pai sugrega lenong ke bakar ya ke bala pensong no rim ya kare ke subjek ke balang hari kelau bat kumbang al puleru nang ne kting jong blai nero ko basdang ngin yo hakade ka kita layat ho kat bakum gine ke benta yaki bala pensong nong rim ne ke sobjang layat ho sapang ka breu ka bal kup de kesmi bat bunai hapok ki kecek jongka bat haga klik jongka ka don ka pansnya ka baraki khatar teli ki klor ong ke ketin ke jongblai kat bakum ke jing penpau bat kat kum ke jong ipau ke jong uyanes usyakri ubarat ba u jongblai kidon ki riusta lene kita ki bible scholars kiba persang ban mudur bat kiba persang ru ban batai sepang jong kini kebriu kiba ong baka ni kebriu kia ya ka balapan pau hakri ke kitab ka theu ba kamut nakamta jong ka jai penreu Israel ki donru kinong batai kiba batai ba kiba ong kasmi ka theu ya Jacob ubnai utheu ba umut ye ka Rachel bagi khat ar dali klor haga pansiet joka ki nong batai ki ong ki yang bagi mut nagamata jong ki khat ar jai ki Israel kita kira ki jing batai jong kita ki Bible scholars ki ustad ki bele ban ngam jeliu sepang jong ki bamayan tam ki badon hagani ki kitam jong ka jing yo ipau bat ka jing yo ka jong u yones ya ki ba u Jesus Christ ul ben pau ha bar susu abang ye pule gani ki kitam letho yang sepang u yak jakor kamamut u syaitan uta uyak jakor uba sisen kesmi ubal ulalong uta wangel jong ka jingsai hanrei ubale yang yele persa yo blai naga jing kemu ban kene no yaga ban kene no yaga jaka ka jong blai ban long blai ladi hanrei ya uba ublai pan ula shopno Iu jaga kandau baru wisaya no itu lupa haba ukuran sepangjong une uyak jakor lemne sepangjong une usaitan
Hagi kitab ke jong Isaya, hakal nong ke bakat sau, ke dekat ke bakat ar, haduk ke bakat san. Isaya no itu lupa, uong, sepang jong uni ujak jakor, lene sepang jong uni uswaitan, kumlo milaham na beneng. Ko lor sai, ukon jong kesdet, kumlo lor no imi sekendau. Balik benen lin, ya kecek meneriu. Tenel ong hagada anut ngan kiu sebeneng ngan kan tiu lagi ket halingi klor jong blai bat ngan song halor ulum ke jingiseng hagi bakut sepang setai ngan kiu sul net kilo ngan long kom ubahal jong tam ban yereme syakadu jok syado trai kaliulang keren Isaya sepanjang ni ujak jekor ko mengalong uswaitan lapan herimen ko yak jekor syadu sakadujang syadu try jong ke liulong hawa pai sekali ketin na jong blai bernget ngila man yo igini gikam jong ni ujak jekor ni uswaitan do ko basna Simon ni benda na do ko por jong ka testament ka brim. Ngiyo ki Bernget. Kiba uni ubaman leni uni uswaitan ule. Hado ka por jong ka testament ka batmai. Kamtam na do ka por jong ka jingka ya u Jesus Christ. Haga gospel ka jong Matias. Ngiyo bernget kumno uni uswaitan menhabalak haya uji Jesus lembau heran nong sencar jong ke himarom ula penerung ha kejimut berkat kijong uherat sem ban peniam ya uji Jesus ha ka ba uherat ha ka ta kapor ulup hak peniam ya baroki konlung senrang kiba po asnem sapa daga jingai ba uji sukresru unan lang hangda hanrai ban mu angel jong trai kan mau ketin jong blai tho ini uwan mi pau hau Joseph bat ka Mary bat ula keren bal ong ru ki baki dai ban yai naga wai pat kalanti bat ban pet segeri ijem kenang ba uji su unlayem nang ta susu bernget ngila mayo ka kum gospel jong Lukas ka lang ko saud ko bar ko kundai nginyo kumno ba uni uswaitan ru si sen ka por haki sanaka jong gijiu open ki haka jimut kat jong ki sanaka marhaba ujisu udan haka sanaka le pendam yaki Farisi ki Sadusi hagi senakong daka jing bitar balaong hagani ka gospel ka jong Lukas kila syapno ya ujisu syabar bat kila miu halor ulum ban penok kongpong yu hanrai ujisu ulayanya priang jongki bat ulalai no Bersusuk nginyo ba uswaitan lembah kinong ilam jong kijiu bat lembah jong ujudas ubrang usnran jong ujisu kumno bagi islah hagi jimut kijing berkat ki islah bat ujudas Iskariot kat hado ba ujuas Iskariot ula dino ayu degisbai rupa kila yo ban kem yu kila pen sitom yu bat kila pen yap yu pen ban lemi pat naga jingtam bat naga jingyam bat naga jing mi pat jangu ula jok no athiau mu ya uni ujak jakor ya uni uswaitan
ubalong usim jong ka jingdom habangi pule gare kita ini yo i ki basur kai ya ki beri tho hakane kal nong kamtam ya kita kijing persang kijong usoitan kijing persang kijong kumno banjab ya ka balang lemne ya kinong bot kijong kres nomor ba usoitan utip syai bagapor kijong u kalong setang kendir hagare ka perthai ujele ban bodin yakane ke breu kabalong ka barang ke jong kris hagini kismi ban hagini ki por ki bamenta ka breu kat kum nakane ka kitab ka theu ban kamut ka balang ka barang uji Yesus Kris bat haga jong poru yaki ke khot jong ka balang ka jong kris ban be lani ban penwer yaki sekiri klau kabamut sekali kepertai hakane kepertai bali thu susu hakane ka khdin ngejong blai hakane kita kumno ba uni uswaitan kumno ba uni uswaitan ulat hekno buk ya ke kum gawa nasa din jong kata kabriu nasa din jong kata kabalang kenang ba on rongno ya ka but yaki dekat ki jong ka hanrei ong ne kti jong blai ka khandeu kalangoy no e te kawa but uta u syaitan ulas no bidar lep ya kata kabriu bat ulalai iret ma yaka bat ya kita kibana usembai jongka tanghang ta ngilala hiban sengau tho yaka jimut jongkane kasubjak usoitan ulathe buk laksin turjong uyuk kawa nasa den kata kabreu kenang ba anrong ika ka khandeu kalango ya kata kawa usoitan ulis ngau bidar ong akten ngajong blai bat ulile atma ya kata kabriu bat kita kibana usmbai jongka kabalang hari kelau kat kum gare ka subjek kabelbu kabamut bat heu ya kabalang ha kane ka riklau hagare ka perthai kamtam hagare ki por bat hagare ki ya jonggisngi ki bakado kane ka subjek leng ba jong kane ka janmit kabalong ka subjek jong ko balang kadon hakai gi lai tuli ki ai ki bangin la ikaban pumandor leng ba jong ka subjek ya kabal pen song nong rim na kane ka lanong ha kane ka kitab jing ben pau ki ban ben pau ya ka balang lani yaki bangan hagare ki klau hagare ka perthai khamtam hage ki si batia jong ki si ke bakhado hagane ka perthai kabenta ka banengkong ka balang hari klau hakiya lani hage ki si ke bakhado kum ka balang kahab banyat lemba jong kibabon kijing sya sitam kabalang hari klau kahab banyat lemba jong kibabon kijing sya sitam kabalang jong uji Kris kabalang kaba ul seng nongrim hasla jong keperthai kaya berkamat ya sibon kijing sya banben kijing sya sitam hakaleng jong keperthai haduk gini kiski bar haduk jong gini kipor wamra hakaleng jong keperthai kabalang kamat ya kijing sya banben kabalang kamat ya kijing persya
But omlen ru ika jinsa, yagi di khot jong ka balang nga jong Ukres. Hakalang jong nga pertai, laban ban pensitam ban, hagi babon kibanta. Ni asno hagi babon kibanta jong kiri jong nga pertai. Hari India, hari Ghana, Korea, China, hagiway ru kiri jongan ek pertai kumno bal beben kumno bal binstomben yaki Kristan ki balang ki jongi gini kisngi lemde ki balang ki glom kajentia ngimpat damat ye kita ki andre ban berngut menta nyela ban yo iman kinam muslim sio ya ke balang bat iki khat jong ke balang lak ta'jur hage bon ke benta jong kiri jong ke pertai umlen ne ke jisa hage ne kisni hage ne ki por ke benta mangi kum ki khat jong ke balang hage bon ke benta la penduk no yangi nangi ye ko hok long breu man breu do no wadi ko hok long breu man breu hage bon kiri jong ke pertai ki Kristan ki do ye ko hok long breu man breu tangi ki yang mani tangi ki yang kisam jong ki bangai ha uji Ukres barkum datata barka jing pelahi ru kalong ha persa jong kita ki ai ru penban ke balang bat ki bangai kisah ke balang kalanang roy bat kalanang mandarhai ha ka jengan ha utrai bar ha nong penim jongi uji Ukres kom ke balang hagare ka pertai kum ki bangai hagare ka pertai ngidon ye ki jingele ngidon ye ki thma ki bagan jado ngidon ye ki thma ki bagan jaman sim bakidon ru sibon ki bor baman ki cerkai ki ba manga bat mangi kum ka balang kum ki bangai hagare ka pertai ngin ham ye ka ban yin yale Main nomor jangan terketahu, apostol Petrus, hagas tiga menengkong, hagal nongko besan, hagal kau kau perang, haduk kau kau kendai, uang, to pin le erkar, to pin syarai, naba uta unong yele jompi, uba usoitan, kum using bekerho, uyai keleng udawat kenang ya unonuru, mau unya ungoy teli, ya uta. To pin yele persa kiba skam ga jengai da ka batip badang pendem ya kita ki juhi kijing sya sitom ha ki parabangat chongpi kiba hakaleng ka pertai apostol Petrus ukran subhang kani wala daga bariya ban sya sitom yang skam nomor hakaya ka bakado ka ba ubaman udan uyele ban beben ya ka balang uyele ban pensitom ben ya ka balang ban penwer ya ka balang hangni hagani kri klau pertai bat iginong mod ke jong Ukres ngin syakti nomor ktin jong play haga jimpen pau ke jong Uyanes hagani ka kitab hagalong ka baar ka ka basipawam what syakting ya kita ki airu kiba pin sasha hakmi uta usoitan un sabrat ikibadapi hakayeng bendi bon yo tenjo ipi te pin yo kajing sya sita pin yo kajing sya sitom sipelsi tolong pi kebiaine hadu kajing yam ngan ay pi ya kata kapan sekian jong kajing yam kabalang hagane ka pertai hagane ka riklau pertai ka bangingim man ka por man ka sgi man ka kliman kamat ke gendo hayai nang ba jing sya si tong pertai nagamta Ukres badai mereka kira uji Ukres ru Ukren syai berong haga gospel ke jauh Matius haga long ko sipeu haga ka bar war tolong pi ki te pinlong ki ber son de ki ber baro nagamta ka kerteng jonga hanrai uta ubaya ini ado bukut utaken uban yo lejem
Basu-su hagar khot ke bar pra uji sukris wong to wat seting ya kita kiba penyam ya kemen bat kibom la ban penyam ya kemen sim handrai pin kam seting ya utang ubala ban penjot bat ya kemen sim bat ya kemen ha keduja kajing bitar kajing ki bitar jong gunung son jong ka balang bat ki bangai kilong halor jongi hage gismi bat ki por ki bangta ongu pol haga sis gnong rom haga nong ba pra gebuk kerkot ke balai pawai kum no te ngini ong yakini ki ai lada ublei ulong na benta jongi uai ti uta uban yang jele yangi basusu upol ong haga sithi gabar sio timothy haga nong balai kerkot kada baro kimomon ban imru blei ha u Chris Jesu kin sha lebay ong Paul sio aga sithi kebru wolong bakat wai lai pamri lai pragar kon andrai kine pat kiryo ya ga jing tenjo da ga jing ki bai sat bat gijing sempat sisa andrai na lord kata kine pen scam akida da ka jindom bat aga jing set bendi lelen temau yaki lord arliang yaki de kekuran lepen soy yaki lepen yap yaki da ka wailam kia yai keleng haki sni lang brot bar haki sni blang ki bekerdo ya ki bale pen sitomsan ya ki bale leben ya ki ba ka perthai kambit banyoi ki dia sakma hakri klau bat kilom bat kikrem bat hagi thliu ke kendeu ke perthai kala ban be ben yiki ke perthai kala ban pensitom ben yiki ke perthai kala ban yo yiki hanrei ka benang pan ka priang snoba naga benta jongki kebenta kabar kabalang hari klau kabalang hari klau hakaya kabakado kadai balong kabalang kabapila kabalang kabapila kadai kaperthai kabangi em kalong kaperthai ri klau kabadong ikensha kabadawa ya kabalang kabadawa yang iki banget banlong kita kinongpla kabadawa yang iki banget banlong kita kejingsai kumba ujisu wong ngangalong kejingsai pilong kejingsai jongko perthai kaperthai ganangam segejing thala ke cerkai jongka kataru kadawa ya kabalang barki bangai ban phla ban bena sifang ka jingsai ke jong Chris kadba ka perthai ganangam sigapom kadawaru ya kabalang barki bangai balong kinuksa jo baha hakmat jong ka perthai da ka bayang da ka jing slur bat da ka bor ka jong blai ban playu hakmat jong kane ka perthai riklau kansha habangi pule ke kam jong ki apostol hagal nong bankong ka dekat ka ban reu do pra ke ktien ka jong blai ka ong komta habaki wanlang kili kali kidong ko try hagal ko por men banyo ya kahima hagi Israel uli thok ti heti om dei phi ban tip ya ka yalam ni ka ayam kiba ukpa ulbu hagabor jong ubi hanrei phinyo diang ya ka bor
On dalawan uman sem ko yapi bat pinlong kinong pla yanga had Jerusalem had Judea had Samaria bat hado kabakot jong pertai kabalang hari klau hagi ki por bat hagi ki sri ki bakhado kadai balong kabalang lane ki bangai ki bapla ya ukres kajing temu ba kajing kwa kajong belai ya kabalang hagi ki klau jong kare kepertai kalong man pelayu kat hadu jong kata kesri jong kejiwan pat kajong turai bat yakane ngilak ban le da kajing duai bat da kajing kerpat ya kajing pun kubor kepada umun sembak hoj ujong belai nak bentah jonga bat nak bentah jongi kebentah kebalai ha kajing dai bat kane kesop jang kebalang hari klau kebalang hari klau hakaya lari haki sri ke bakado kadai banyo ya kajing jom yo ya kajing jom kebalang hari klau berkibangan haki ni kipor haki ni ki ya ki bakado idai banyo amat ya kajing jom kabada utrai badonong beri mejongi uji Yesus Kristus kebalang hari klau bat ki bangat ki jongka ho kisah leben kisah pensitomben kisah penyam lerai penerem iki dak kepertai lerai penerem iki dak kinong sensar banan bor jone kepertai ban kidai banyo ya kacingjo kila job not yo maki ya kita ki baki kilama haka pertai bat hangta ngenyo i ya kata ka jingong ka ba ujisu lang ha gospel ka jong yones haka ta ka pertai pinyo ya ka jinjar hanrai tolong slur ngangal jam ya kata ka pertai ka ten su ka jong blai kitab jimat pau haka le ka nong ka khat ar haka de ka khot ka khat wei ka Hanrai kila jab nak maki yu. Namar kata ke senam kejong utau kon lang beron. Bat namar kata ke ten kejing pla jongki. Te kim sim it ya kejing im jongki. Jin hado kejing yam. Banyo egere kejing jong kamde yangi tang bangin siu song suk. Amde tang ban song suk haseyan amde tang ban song suk hagi saben ro jong ke barang hanrai ni shaba dak jing slur nagamla uji sukres badai hang laken ba ublai unai ka jingjam ingi bad airu ya ka bainong ro krau nagamta jongi ong ka tien jong blai hagari ka kitab hagalong ka ar huwei hagar khot ka banyo uta ubujob unyo yaki ai baro ban ngan long ublei jong u ban ma ude ulong kon ujonga ki kular ki jong ublei ki pra bangai bi kilong ki ba hoy ki ba amen ki bom jugala nagamenta jonga bat nagamenta jongi kilong ki bahoy bat ki ba amen nagamenta kita di bayo ya ka jingjom ha ka jingim nagamenta ka kerteng ka jong lempep habale yo ya ka jingjom nyo bediang bat an ai ruangi ya kata ka pan siet jong ka jingim ka pan siet jong ka hok ka pan siet jong ka buram ka pan siet ru ka bom juzamno ngiem hagi ni kiski hagi mengilio i bahab barok ki pang jong kajing embreu kalana nangam sebijing cerkai jong kajing jan kibalam syaki jing tenjo kiba cerkai
Ngem hagri kisni bat hagri kipor kisni kipor jong kajing pendam kajing penduk no yaki anblay kiba upol ang kisni jing bom nyau hukum ki anblay hagri kisni kim long shu kajing subha yaki babon ki khot jong ka barang hagri ka pertai jelong mensem jong babon hagri kisni kilong haga pertai bat haga jing thala jongka jelong mensem nang swai nang telat bat nang telat ka ai ga jing kermen jongi kom gi khot jong ka balang jong ukres ka ai ga jing kermen jongi kom gi khot jong ka balang haga ni gari klau ku bagja pertai ka ai ga jing kermen jongi kane ka sobjang ya ka baka balang kalabo kat heu yang ai kom ka balang hagri klau hagri gismi hagni gi ya ki bakado bangidai kom ki bangai kom ka balang bangin nang bangindai ya ka banang yai penjanai lagi haga jing syakri ya ublai haga jing syakri ya ublai ubran bor bat ublai ubem ublay uberan bor ubem ublay ubesisha kajing syukri ba kajing penjanai ya kajing syukri ublay kanlong kajing syukri om tang daki ai ki busule haki ai haki ba pau sibar om tang daki ai ki bangi sule daka busule benda berkom upol haki hebru halong menreu sipau khadar khot wong namar ublay ulong umlong ubom hok ba ukret ikjule jongpi ya kata kajing ik ba phil pani saka kerteng ga jongu haga ba phili sikri yegiru khoi bat ba phiyai sikri ru ban ni kwa ba wei na phi on ban i ga ju ga jiminan bat ka jingkermen hado ga bakap kan ba phen omlong ki ba al ya ongpo hanre kinong putu bot bat kita ki bre ka jingan da ka jing yasha kinyo yo ya ka jingkular kari ka sobjak ka khot yang iru kom ka balang hagri klau jongai ka perthai hagini ki sri ban hagini ki ya ki bakhado om tang bangin penjanai ya ka jing skri oblai hanrei sakata ka jing penjanai ru ya ka jing em ka baganja mensem uji sukres ha gospel jong Matius hagalong besan khot basau pu prau namar kata pen yalong ki bajanai komba ukba ukjong pi ubah habren ulong ubajanai janai kabamut bat kabatheu shadow kata ka jingtheu ka jingdam keranyang ka jong Jesus Christ Paul lagi pasas salung khot bakat lai wong tat andang ini opoi barok syakata ka jingelong ko wei ka jong ka jingai ba ka jingtip ya ukhon ublai hado ka jinglong rangba hado ka jingtheu kerniang ka jingdam ukres ka jingem kristan hagini gismi babon gi em ka jingem kom kita ki bomdan syuaki ya ka bor snotu ya ka bor jingtip ya ka no ka ba lemni ka no ka basmiu bon ni khat jong ka balang ki jong ukres ha ka de ka perthai singau hun ni de tang namar bala don kerteng apo jong ka balang singau hun ni de namar ba lakha apo jong ka balang penbaptis apo jong ka balang long redu khat apo jong ka balang pendap cingketi ukurim apo jong ka balang bat kum da deter bon hagri gisni singau hun tang hagitaki aka baro kat ba ka jingong mensempan mdan bat dai mer jong ka daw ngimla man yengele persya yegi bor perthai ngimla persya ngimla man yele persya yegi bor boman badai nama jor kedau ngimla ru bani le persya
ya kita ki jingkwa berai ki batala jong ni kado but ya kita ki jingkwa berai ki batala ki bodon hagane ka pertai kene ka pertai riklau ka bamanga bat mangingi im kalong tangkum ka yang basa hagano ko porma ublay un khotno yangi nagane ka pertai bangin hap bani gendo ya kata kaski ka bakado kasmi jong ka jing bishar ka jong blay ngin hab ban yang akmat ka khet jong ka jing bishar ban ai jing khanyel di akmat jong blay ublay uturwa hanga barangi ya ka jing imbom jugut da ukhon jong uji sukres ukwa yangi makata banjanai ya kajing sekri ke jong pi oblay benjanai ya kajing imet sem ke jong pi hakmat jong blay benjanai ya kajing imet bari kajing imet sem kenang bapin yo pediang ya kata ka pansian jong kajing im ya ka baru pun krek na kamta jong kita ki bangat yu ki ba ulu pun krek na kamta jonga ban na kamta jongi ya kaba ulu pun kre ya kaba ngin sayok priang haga akhir jong kata kesmi haga ba mangabat mangi ya kata ka jinjam haga gerdeng ngaju haga barang hagi bangai kiba kiba bot bat kiba yang hadu ke bakun hagri klau ke baca kai kijong kani ke patai ke balang hari klau ke khot yang aban ini kom kini khot jong ke balang hagri kismi bat hagri kipor ke bamenda bangi dei ban long kita kini khot jong ke balang hari klau kibani syak sitam ban uji sukres kiban laru ya uji sukres berkanega subjek ka khotru ini bangin dei ban long kita kin nongjong nakamta jong uji sukres kenang ba onsa ai hangi onsa penkup hangi ya kata ka pansiet jong ka jingim ka pansiet jong ka hok ka pansiet jong ka buram kapansian kabam Josemno dua ibu boleh mirapan kurkuini ilang ba jong ni ka subjek ka bakraw kani ka subjek ka bayar ka bejeliu bangin yo kita ka jing syampang haga ba oblay na lo ujong mensem ujong un hikai yangi un pin sngau tho yangi bangin dup yo kata kajing sngau tho kajing syai ya kata khdin ka jong khamtam haga jidai bat ka balang hari klau ka balang hari ka perthai ka ba ikan sha ka ba manga bat ngi em haga ni kisni bat haga ni juk jong ni por bat ki ya ki bamta daga jengan men ka skam ba oblay ubran bor halor ki ai baro on nam penran bokho yangi hasla jong perthai wal ada ka balang ka jong kan mat ya kita ki ai baro ha kita ki por kita ki yang ke bakhadu lani ada mangaban mengikum ke bangajeru ngin ham ke ban man lemni banjai leng baru yaki bada ka bor ka jong mun sem ko bada ka bor ka jong blai ngin la ya ka ban yeng skam ban yeng yele hadu ka bakon jong ka jingim ka jongi boleh nyurap ngkur kuingi lengba jone ka subjek hane ka janmin boleh ngkur kui la ka jong ka balang kaluan ra ene ka subjek jika presbytery bat na kamata jong ilang ru baro kibadan nagane ka jingisang hagane ka jingisang ka bak kut bak ka pwaino ya ka ka jingisang presbytery ka basan peusau jongpi boleh undi yo man ngkur kuingi nagamda ka buram ka tengga jong amen.